Tengi jam syumu ban Muslim. To ladi to ong kitu ka heading tu ladi no yu Joseph ha ki kinja Ismail. To dekat ke bakat ar. Bat ki hinmen jong u kila yelet ban yasharai ya ki kin hun ukpa jongki ha Shekhem. Baru Israel ula ong hau Joseph ki hinmen jong me kim yasharai ya ki kin hun ha Shekhem. Tu ali ngan pha ya me shaki uru ula ong to hakmi manga bat ula ong hu tu khilej nga karpat eme tu khmi la kasuk bha ne em bat ki hinmen jong me bat ka bha bat ki kin hun bat tu lam ktin pat changa kumta ula pha ya u na ka penthor Hebron bat ula lej poi hadu Shekhem ta hadu tu shamo kani te kslong tang ka jing plie ya ka e ka khana ka ban sami hadin hoi ti kumbaka long hi hai ti por ti namar ba kini ki jong u Jacob la ne Israel hani ki de hinong sharai lang brot ti martatin hi ba ki khun chandang ka jong u kinong kinong sharai lang brot ti ka jing kedo kini ki jaka ka Shekhem ka Hebron kilong ki benta ki basat nei Hebron ka de man sin sharum jong ka Jerusalem kat pa kani ka Shekhem ba de ka benta shat shal seneng ti benta ka kata ka jing jingai jong kita ki jaka kaya thu ni kan dia sepanjang geografi ba katai ka benta ka seneng imat ka kham sai so ki don ki jaka ki babit na ka benta jong ki langbrot nei to ka jing ini bukan jing langbrot hakani ka pot kan ka jeli modern mo nakani ka kaya jong in tamo no brio betrei office lagi belum office omu ayes brio betrei ko ayes waktu mali berap sentiu kakadang ka hero te hakani ka por itu sab ni pot joko brio bashakri basharai belang fmc kakadang kan hero madu pot spa kinyo lagi jingri tabok ni ka kam sharai si sharai belang pot wow bodor ko lo masalah entah kai long ngin me keren ya ngin me nyat sata ka jing ni don ki kertan mo katakan ndai rap ini ndai kini ka de ka benta jong ka jing ksa ka jing im na lum da ki tre sitom mo do bon besai ki te kini ki jing ri lum da kini ki sim sumar ki kum kin roi nomor khi pateng kan don be ti ding phain ta kalyang ta kanyarap ini ti long hakani kalong ying long sem huni ru ni pej ba hawat habaki don ki jingri kim shushania tang hakisha kari jongki hende wat ela ki jongki khun ki tiru ki kai ki hamut katrai ka kata kayat pateng aku bikin kot kan news nam sta to kata kan news nam tu sa bulas tangan li mok de yang ngil bari ki kai ba kan news nam de so pot me afsa asia em ta kai long in ya bu ta kasnem ta ta kai pher kai long ying ha long ying hande ke ke ba ni suktu ni ka long ba kan ni ka kom sumare ki jingri ka dei ka bla long do long snam na du na karam pe kai ngit kata kan ya rabi to ka jingkwa pade ka jong pa jongki ka long ya Joseph bo pha ban le la kabit ka biang em bat kin men ki jong u ba din kata sawan ra khubor kata ka long ka jing pha nei to ka ba bud hadin jong tu ka di tu dekat ko khatsan ti hakmi wei ubriu lai kando bat u habau dang ya sakma hakalingkha bat utau ubriu lakli u udaong mewat ayu bat ulai thu ngawat ikhin men jonga ken tu yethu yanga ngakarpat imi hei ke sharai bat utau ubriu lai thu kilakan ria no nang ni nabangalayo sngo baki ya ong tu nginyele shadothan anda kumta u Joseph u salet be yalakin men ba ushem yaki hadothan tekani kalong bitang kabenta jong ka khana ha tamut ndei tam ki don ha Shekhem ndai kila nang ya chu kam chakmat ti nakat ni ka jing ong ni sung thu ba kata ka Shekhem kampat biang ban salut yaki jingri jong kini kamut nang hak ban ya chu
kham cha pharan mà cái này tiền các tăng cường sinh hoạt kém và cái session và các bạn này cái cô có trong Abraham kémแต่มันkan ini dari sekarang bahwa Abraham mungkin haji po trongแต่มันตาpo jadiคนจะครอบครัวชาวไร่มันกำปัดเปียงนะครับมันว่าจะช่วยจะการยังงามทำได้ te ka jing siam huni pade ka dishan hakanika do than ne yu Joseph ulap iki ha do than to menta kan wan pade da ka wi khana ka ja ayu pade hakanika jing siam menta ka tin ko yang ba ki men tu Joseph ko ngu yu ko pa ulej ban wa ila ki jong ki hinmen dem ko hukum te menta pade la poi hni ulalap hinmen te ja ayu tang ye pe menta kad khot kaba khat phrang bat kilai I ye u na jangai ti haba pat poi hajan jongki ki la yaslalem ban penyap no ye u bat kilai ong parlok hi tu khat khandai mo khat khandai bat kilai ong parlok hi hakmi wan uni utrai ki jing pho sniu tatang hadu tu shwa ka khana ka phai no shakiniki hinmen tang hi ina jangai kini ka tu ka jing thum ne ka jing isi la bisni menta pa de hang ni jangai na lo khupa ka jaka ka bu khupa tip tu ta shakhem ka do than mshiyo jing tip yai hende sha ta ki mot ban ta khat no ka jing im ko jong u Joseph tolong ka jing thmu ko la so shir khai te ya slalem ban penyap no ya u bat pet bai ti jing ong kantin ha to khat ka ba khat khandai ha khmi uwan uni utrai ki jing pho sniu ka reaction jong ki men dia ka jing pho sniu po hi do ni pu ka jing bi pan ko la so ba tai ta kai long ni mat ka jing pho sniu te kala pen ing la pen khong shi ka de ki bat nin sai I kan ka khat ko bot kung no bakam ka an kata ka jing puson ka jong ki te pe ka do khat ka bar phong to ya menta namar kata ngi penyap no yu bat ngi bread ya u ha ka wei ka thliu bat ngi thu wei umrat ubasniu ulabam du ya u anda kumta ngi khmi en long ayu na ki jing pho sniu jong ko dia jing pho sniu ni la dor ban penyap bread thliu ko da jing pho sniu em ta kai long hang ni te ka dan khubor ni ka long bet menne ki ong ba u Joseph ye thu ba ha ka jing pho sniu kitu ki song ko la ni to ni ong song ko ba ki ngo ta menta la pois to ke khat wit li ki khloru kitu ki man ngo yu te dangi penyap no ni kadang kup nem ni jing pho sniu kalong pun kut bit te kala pen mong iki menta pa dangi nyapit kai dangi dekhat na jing ni undang long uni halorengi itu di pos dia kan pois no kalong ka bagi akaran dum ne hato ki sim serius ne em maki ka jing pos ni kini ru apa sim serius kamu kelabat te ki te menta pa de kawan ka jing challenge am ada ka jing pos ni kawan nu kim khay ni kate ten rei lada ni sim no yu ni penyap no yu ni kalong kum tu jing pos ni orang ni pa bu ko do nun nomor la khal pa ka sawan ko se ko ni ben dan ni nya kun da pun kun no ka chi ya bo ka pa penyap Orang mai se pi kai kan kalong kum ka jalan ya to hata kalong tang kanika jing puson jo kine kat ba u Joseph umpat pa ki te hadu tu te ka ba ki ka action ka ba ki le ka ba ki da pen lao no ya so ti tho ron jo pat kra ni ta kai long la ka jing slide ling khoj u ko long be ka tu ka de ka identity jo sop ti thau ron trong Joseph nomor ka tu kan de ka benta ka dak ru la da ki hap ni ra khu bos la ye la da kila kan ta sharut kum si para la ujong u Joseph bakim sha u non phai pan ka bakin sakhi bakin jeler ka ditang sopti dan na ka ikai pan ta ka jinglong kerpang ka jong u Joseph ri ka sopti hang ni namar ka jing im hujung ki at muslim ne to hadu ong tu samo tada poi tu ka